Praise the Lord, Papa. Praise the Lord, Sophie. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Phi sngew kumno mynta ka sngi ba phi la dep, phi la ïa dep shakri ha kane ka sngi? Feel so blessed. Shisha sngewbha ba kyrkhu shisha. Naduh mynstep, I will admit ngin shakri ïa U Trai. Correct. Amen. Te phi sngew kumno phi pat? Nga sngew feel blessed. Phi ïalam jingrwai em ne? Hooid. Sngew kumno? Sngew kumno, sngew kumno. Kam khlaiñ bha mynta ka sngi, especially. Nga, yes, nga. Sha don ang, sha ai ma kane ka example ba hooid man ka sngi ngi bam ja. Hynrei don beit itu i jingbam ba ngi bam ngi kynmaw te. But it's always once in a moment phi ïoh itu i jingbam phi ong ani kane ka bang shisha. Hooid man ka san, man ka sngi ngi ïoh ka presence ka jong U Trai, ngi sngew ka anointing. Hynrei kane today nga sngew it was like something bang shisha. Ka jingtah ka shet, ka shet U Blei ma. Ka shet bam la. Hooid. Ka jong ngi kata ba la ka sngi bam ja, tang ba bam da ka ja soda te kam bam, bam ba jingtah. Te ka dei kata ka ktien jong U Blei te man la ka sngi, ba nalor ka ktien jong U Blei ba ai sa Mynsiem Bakhuid ba long ka jingtah. Amen. Ba pynbang ïa ka ja, ba pynbang ïa ka ktien ka jong U Blei. Dei, U Blei shi sngi u ai ngi da ka dohsyiar. Sngi u ai da ka dohsyiar sdieh, u ai ngi da ka dohsyiar ba shet kylla. U ai ngi da ka dohsyiar ba shet shu boil ruh, shet soup ma. Ki don bad ki dohkha ruh u ai, nangta ki dohblang ruh u ai. Pylleng ruh u ai. Te ka daw u ai sha ki ashar tak tak, jingbang. Te ka daw ka ktien ka bang, ka daw ka ja, ka bang ka ktien jong U Blei ka bang haduh katta katta. La ïa tang ngin sa ïoh bor ngin sngap ka ktien jong U Blei. Sngap ka ktien. Ïoh ïa ka jingkhlaiñ ruh na ka ktien jong U Blei. Amen. Te nangta da bam na ka ja soda teng teng kam ai rice mo. Nangta te long ai U Blei ba u ai ngi ka jingtah. Te long ngi kynmaw ka ktien ka jong U Blei ne ka por ïa ka U Jisu ai ka pharshi shaphang ki 10 ngut theisotti. Ki don ki theisotti kiba don tang ka shalat, kim don ïa ka umphniang. Kiba ki don tang ïa ka ja, kim don ïa ka jingtah. Te dei ta ki bym don jingtah te ka long tang ka pher. Ïoh ka ja tang trumbai ruh bes. Tang ka ja soda mo. Ka ja ruh nga bam ka ja soda hap donkam bad ka mluh ruh. Te ka dei ka ja bad ka mluh ka la ai rice. Hap don ei ei te. Te ka dei kata lada U Trai shu ai ngi na ka ktien ba lada ngim don ïa U Mynsiem jong U Blei. Kam don jingsngewthuh, kam don jingbang, kam don jingshemphang ei ruh. Ka shu long beit tang kum ka kot. Dei na? Ka dei. Ka mut ngi hap ban sngewthuh. Ka mut ka ktien ka jong U Blei dei ngin sngewthuh shisha da U Mynsiem u jong u ka nong. Kam sngewbang, kam bang. Te la phin da peit ba shet jingshet ruh. Te long mo, itynnad i trei ba shet na ka ja. Peit ki briew ba shet jingshet mo itynnad ïoh, buh ski jhur ïoh. Bes jingtah do, bes ki masla ïoh ïoh. Te da shet nto da sdieh nto la. Tang shu peit na ka video ïoh ba la sma u bih lang da sha phone. Ka dei. Te ka dei kata. Ngim ïohsngew, ngim ïohsngew lane ngim sma ruh te ka jingibih. Te tang ba shu peit ngim sngew ba la sma bang ïoh pa. Te ka dei kata haba ngi don ïa ka ktien jong U Blei ryngkat bad ka jingpynshlur ka jong U Trai, ka jingpynshlur Mynsiem Bakhuid. Te ka dei kata ka ktien jong U Blei ka best ha, ka bang ha. Amen. Ïoh da ki nongshet kiba best ha. Kiba la don Mynsiem Bakhuid, ka bang ha ka ktien Blei. Amen. Amen.